kam dei ka rai ka belong kendit pika kinong ilam gujungi ba Charles Pungru ba Dr. Mukul Sangma ba ngi baro ki fongut ki wepat nilai syok ba perkhat ka bede ba ka jinglong jiman jong ka sanyima sima ha bede ba ka jela bede ru ha ka north east ba ka ide ba ka rihi ba ka wei kini ka ba ngi keren peta ka singal mon pensyai ki ba ron kam bangin kum kinong elam bangin tresitom na kam tai ba bangin la ban penolong ite ki jing angnut ju ki ba kawai ki jing angnut ka bakarpang ju ki ba ju jela kalam bagi kwa bani i bagani ka sarkar BJP ka badan Delhi kan kutno injin sechar ju ka bakan wan phai byang ka jing sechar ka balai loi ha ka ba ki ngila ban sngap ki jing ju ba te ha ka jing pen bet jung ki nong elam ki jungi ba Charles Pungro bat Dr. Mukul bat mengi baro ni so ba kalan kami ngi ba ngi keren bat ka party leadership ba kinong elam hapo ka sen kongres ha ki singi ke beladap wala bun sin na ekren ni kani ha ka jingelam jongki ba Charles bat Dr. Mukul kila lech Delhi kila keren la bun sin henry kam i position suno kai ibn ban ba kat nang mi ki singi ka party kanang telor meri gani ki khon jungi persya BJP bat ki kan hon ke bay don kat ba BJP kan satlot no kadang ngi mla ban thaulun ti da ko moi pat bat ngila ban khon ni ka kata ko bening kong bat ka ba kalau don ru ke jing persyang ban sngap thu ya ki jing angnut ju ki ba kam tam ki samla samhoi ki long kemi long kpa ki badon ha ka jela ba kadon kata ke jing ban yau ba kem sim don ginu nu ta ngi lam ki badi magila ban tur sekhmat na ka benta ban tresitom ban penolong ita ki jing angnut ju ba te hadin bala ya yang ta ka jing pensok thu kam tam kadon ko ka kan hon ka bala ya ban survey ban pej benya ban jurip ya ka jela bro ko we ha ka jing lam jong Prashant Kishore we na ki nong thaubuit ki ba terpang ba ha ka ri bro ko we bala ai ki jing snow bala on ra ni ki jing snow jing ba ha ka leng bat da ni kum ka kan hon ngilai syong bangila sngap ki ba ki ba ki angnut ki ba ki ba ki kwa ha ka jela te nata kadau ba khong san ngi lomba in pej ke ba ki ba ki kwa malong jing secar kadar ka ba khoi mangila ban penolong ji angnut ki jongki ba ha ju ka por bangi tresitong mo na ka benta kalau we joki khun samla long kemi long pa jong ki nong song song jong ka jela hi jongi khamtam mat khamtam na ka benta lam site mingi mat na ka benta kri bro ko we tolong kadau simet mengimla ban ong bangin pen bor inu no ndrei ha ki jingi i jongi mo ba khong san kalong ri kata kadau bangin pej kumno ngila ban khun persya ke BJP ba kini ki kun hon jong ka te ka syong ha ka rai simet kam don kono ka jing imo ba ngin ong ki ba ngin ya tan ju bor na ngin pen bor kalong tang ka jing so thu simet kata man ong tang kata ru dei kamla belong kunta ndrei na liang jong ka parti jung ngila kren bon ki ha we de bat kani mentang indei kum ka major opposition party la ni ka parti ka bahe tam ha ka liang persya bangin ni khun persya gini ki parti pat ki we ki badon chakal liang jong ka BJP bat ke ba kersia ni da ka BJP ngathai ki ba ki basung thu ki ba syai bat ki balai i sejengai ki basung thu ru ya ki ya ka jinglong jiman jong ka politik hapo ka jela ka jungi klempet mungkin bisar benya ki ba jungi ki di ki basta ki su thu ba te ya kata mungkin sibam joklut tu kim dei kin habi i ru ki kam jungi bangi tre mungkin bisar halor ki kam ki jungi bat ha ju ka por ban bisar ru halor ki ke ba ngin sapen i syaki ki kam ki bangi angnut ban tre nam ta ka jela ngim kwa ban le ta ban khring ju bor inu ngim la yu pa ba ru ngim la ikinong yelam ru ngim la kalong ke jing su thu bat ke jing i jong ki pa ba bat jong kinong yelam katakan sawan hadit kata ki pa ba kin satip bat ka badon kam ha kata ru mo tambangin sale suki kata hapo kini ki khendiat tayo ki ban sawan bat ki pa ba kin jong jela kin satip kata